Ka Good News TV, ka pedang sngewbha IP, ki para mangit iit, ki hinan ki para, ki buju iit ban snap, ban pet, ya ka channel ka iit ki jogi. Yang pilama sibun ki jingir ku, U Blei ulo penyo, yang liba ki bor ki kor, jogi ka jogi mamenta. Ban yang fu di mana ka por, U Blei unkir ku yang lang, kam tam habang yo snow ka kubor na Ka Ktien ka U Blei. Kan long jing ai mynsiem IP, at kam tam kan ai ka bor. Ban pedang sngewbha IP ki para mynsiem ki bakolor. Ki wale se pimpa ju itu U Jisu, yang di mana ka channel. Uniok mynsiem IP, uniok unkir ku IP. Ka kubor ba U Blei ulo bu apo ka download ka mynsiem ka juan. Kanong U Blei ubayakin mau yangi. The Lord who always remember us. Ngapin siya nongrim ya kani. Nagajirway Salm, kabashispa kat Sam, kadakot kabakat ar. Ktien ki jong U Blei ki baong kumni. Utray ulakin mau yangi. Unkir ku yangi. Unkir ku yaka yeng Israel. Unkir ku yaka yeng Aaron. U Blei unkir ku. At haswa bingin skap shusho iwa U Blei udaman kren. Ing baka kubor na Ka Ktien ka jong. Nini pendang U Blei hagajing tuway. A Blei bo kupa jugi bahabring. Nyai ngoy me ko kruat biit ba maagi ni kapor. Kamtam ko try lima ni ki kor ki bo chwe ka juk ka mamenta. Bagi ni snow ka kubor na Ka Ktien ka juma A Blei. Blei lam yo jong shekri ko badet batulot ujo me ko try. Ban me pran kami ko try bo long tang tendong atiar ujo me. Ngadwai ko kruat biit. Ba men pringentang i A Blei. Kamtam ni ka kubor ka bagi ni snow. Kan long ka bor ko kruat biit. Namta baro ki bayo i. Ba ki snow lingin ba kani ka channel ko krabi. Snow gijing duway. Margi dem ni pan di kabu. Kita jual try but not to U Khrist. Amen. Ya kani gijing Salm ka bashispa khatlai. Ka latip gijing Salm ka bashispa khatlai do shispa khatra. Latip ya ka. Latip ya ki kon ki Egyptian halal. Lani ki ong kita ki Egyptian halal Psalms. Ka Ktien halal ka mutpet baniro U Blei. Balat ho ilig jirway. Ban ruway ro U Blei. Nakabenta ka jingpatim ka jong u. Ilaki brio. Kamtam nakajulong braw hari Egypt. At habang hindi apasya ni ka jirway Sam ka bashispa katsan. Long lat ho hakapor baki brio ka jong U Blei. Kaya kando yashibon ki nongshun haka jingat nanti ka jongki. Wala ka long kumtaru. Hanya kita kajirway sampat kapen pau, ya kajik sos kem kajongki. How Blei, bau Blei un iarap eki, bar bau Blei un kyrteng eki. Henman bat ki para ki biit ki jonga. Lesya kajing yahat lenti ka jongiru, gila ba yakado shibon ki jinget bat ki jingal he, ha kajing im ka jonga, bat ki jingim ka jongpi. Habang ipuli yakad khot ka baar. Ka Ktien ka jong Blei ka yathu yanga ban yapi. Long kong kumni. Balay bagi jat ben riyo kin yakli. Hang nuti utaw Blei ujongki. Na makatangi yui bagi ka Jingiaseng ka jongki brio ka jong Blei. Lese kalakta yaki. Amtang emotionally, lese kalakta yaki psychologically, but halo spiritually. Berkabas snow tanat pat. Kalong hakum kata kapor. Ki kun, ki jong Blei, ki kinmau. Baki don U Blei, ubam juit no eki. U Blei, ubiyay kinmau eki. Berkataro ko di ka U Blei, ko apan pin kinmau, yung ilang. Bapre ka jing yahat lanti ka jongi. Lesing ila yahat iki kap, jong jing solong marway ha ka jingim. Gisno ko U Blei, ulay it no eki. Kaya iling mani ka kubor, U Blei ko apan pin kinmau, yapi lang. Ba U Blei simaklet yapi. Udang yay kinmau yapi, yan ka por. Baru kuat yapi, iling mani ka kubor. Kabending kong ayak alam, mapin siya niya. U Blei ubay kinmau yapi. U kuat yapi, mapi, pinyay siya niya. Kada kuat ka makatway ka ang. Pi ka ba siyapting yaw try. To siya niya haw try. Ulong ka jingirap jongki bat ka state jongki. Para bangit bat para mynsiem ki bukodor.
haka jingat lenti ke jongpi haka jingim. Let's say pila yahat ya kata lenti ba pi snow ba pim don show ya no you know ba pila mansyanya. U Blei upen kan mau ya pi lima ka kubuan. U Blei ubayay kan mau ya pi. U Blei uba mapi pila mansyanya. Kejudan kami kejirwai ke mga it ba ban kan uot hakapor bang nagdon hapre kejing puli. Pagkatala jinwai ko ang trust and obey. For there's no other way. To be happy in Jesus, just trust and obey. Henman bat ki para ki chunga. Shanya bat ko ko. Naramdan na ko ipat kalhat kalenti. Wapinlong kimen how Jisu. Pia bat shanya bat pia ban ko. Bat kani kajingkot ka jong blay bapin shanya how. Kamne kata ka bani ong ka blind trust. Lari kata ka jing shanya ka silong matla punto. Henry kani ka jing shanya ka bau blay u khot epi bapin shanya how. Kani ka jingkot bapin don ya ka jing day ka ba chan balo. Kani ka jing shanya ka ba mi na ka mynsiem ka ba shanya how. Kani khot ka bani kong ko hangi atorai hangi. Ray hala jong ka kyrteng to ay ka burong. Nakabenta ka jisnay, bat nakabenta ka jisisya. Jong. Nungway Sam, ubo, ya ka jisya niya, U Blei. Marudon, ya ka jingiday, ka washimen pa do. At kaniro ka kubor ka kwat ipi. Lesipin pa judon ka jingiday ka majam manubuno pa do Blei. U Blei kwat ipi, hangdo na kapidon. Mapinisiyam pa do. Bapin mahat yu haka jingim. Pada bapila mahat yu haka jingim. Pila pediang yu shimet kumunong padim jongpi. Di hangta bapin la madsyanya hao. Norway siya mynsiem wong. Ngasrosok ngalak madsyanya. U Jisu lok makansay. Ngatip ruun long lembat nga. Hadu baperkay kanway. Uni U Blei ujong nga jongpi. U Blei ba mga bat mapili laban siya na. U Blei ba dia don ringkat lambat nga bat pi. Hadu ba ka pertay kanway. Ki parlok juga ni ka pertay ki labat ihno. Ki bahayeng basam ki jonga ba jong pi. Let's say ka jinghat lenti jo ka jingim. Kila day ban let no naging sla pertay. Pilih ba day ban du no iti ki ba i jo pi ba pi siya nya eh. Hadu Blei pen kan mau yang nga ba di pi. Mangi don U Blei. Ubadi ya cerita jo kejim jonga jopi apre ke jinge ba ke jinge jo ke jinge baru ni U Blei ubay kan mau yang nga ba pi mdai tang bu khot yang nga pi bangin shanya how he long U Blei ubakir ku yagi. He is the God who blesses us. Kada khot ka ba khat lai ka kum ni un kir ku yiki ba shating Yaw terahay, kibarit, ba't kiba crowd eh. Kibarit, ba't kiba crowd eh. Ini Ka Ktien barit ba't ba crowd, ikdaw, ba U Blei, nyong silyang yano ino. Pet ya kakardan ka mapidon. Thaw, pilong kibriyo, kiba kumno. Reha mapidem, PIT yildi, kurku, yapi. Kani ka jingkular ka jong Blei nakabanta jonga ba jonghi. Way ni kinong yalap ki bakraw kurten Charles Spurgeon one. Un kerku bat un yai kerku klem sengye. Uta ude U Blei ujonga jonghi. Let's say ka jinghat lenti ka jongpi. Piso ko ba U Blei klem kerku yapi. Don na preng jongpi let's say piak sahat apeng ka jingpang ka jingshitom. But let's say people ka jingkli sipang U Blei. Don dapleng jong pile let's say pilas damat artatin ya ka jingdon ka jong U Blei. Lega kwa man ongi pili man ka kubor. Haba U Blei ukerku nakatakan lendi ka balesi mga man mapi ngin boy berkat. Way nong why wakateng don moy nuang. He walks in ways we cannot see. Utray kam hakil lendi kima mga man mapi ngimla manway.
asal tanat iwei jingthok jong weu nang thok berteng win kolier bang U Blei uyo I palat banyak kata kapat kajular ukular ban penyo hanga badi pi ka jing siu spa ya ka jing kia ada ka jing pai pat ka restoration le ka jing penyo pat le se ka jing ha lenti ka jonga jong pi habani pet ya ka jong ka jing I ka jing ka bala pat ka bala pra I ka jing ka bala jot ka bala rem le ka kwa ban ong pi le ka komor U Blei uyu I palat ya kata le se pila jing shat pila shate a ka jing blin ka basniu Plashate asibun ke basni. Nasi pi ngama manla chu anta. Kaperthai kala isi ega. Ndan ba kwa ban pet chu ega. Kaya mereka kubur U Blei kwa pen ken mau. Bau dan ken mau ya pi. Adu kwa ban kerku ya pi. Mat namar ba U Blei ba mengabat mapi. Ulo U Blei ubangila mansyanya. U Blei ubanginget, U Blei ubangitip, ulo U Blei wala mansyanya. Namar ba U Blei ulo U Blei ubakirku ini. Kali ka kubor ka pinken mau ingiru. Bangini ban aingo yao. Ini ban aingo yao. Ka Ktien ka jong U Blei ka ka bakat prak on. Hanrai mangi ngin kirku yung try. Naro menta padhala karta tu yaro yung try. Unorai Salm apre ka jingel he. Habau petso U Blei, habau yo U Blei, U Blei shim na klet yo. Mynsiem ka jong kamla klem de yaro yo U Blei. Henman bar ki para ki be ki jong hau to ai. Haina ka jamir U Blei kwa mynsiem ye nga pi. Haina ka por U Blei kwa ban thau thamai ye ka jingim ka jong hau jong pi. Ala ngile yo mynsiem yo. Pada U Blei yo ban thau thamai ye ka jingim ka jong hau jong pi. Ngin siam buat hapring ke jingele jong ke jingim. Ka mynsiem ka jui kamla ka mesum yo Blei. Haban pen kod ini ka kubor. U Blei ukwa ban pen kimau say simpat ye nga ba pi. Ma pring ke jingat nanti jong ke jingim. Hapring ke jing sokut lat, hapring ke jing sono mynsiem, hapring ka perthai ka bi ben ye nga ba pi. Long Blei ubam klet no ini. Hakalong renyeng ka jong kuon jong U Jisu U Emmanuel U Blei lambar ni. Ula kular banong eno ye nga ba pi. Para bagi wan shu ringkat ba ke jingkit ki bakia ki jongi. Un insting warun ai ka jingja thai ye nga ba pi. Nga kwa ban pin kot ini biji thu khana shong wei U Blei. Ubal im hagi jing len ki besniu. La shu ban lat. Em hapre ke jing ting hapre ke jing smith. Ju nang ban yo thia. De kumno haka wei ke jising ya. U yo mynsiem yo Jisu. Ka perthai kam kwa shu ban pet yo. Hare udon pat yo Blei u ken ma yo. Ada ba Blei yo mynsiem. Yo ban thau thamai ya ke jing ka jo. Baru yo ban pelon kam yo. Baru lang syakri o barat pa jong Blei. Ai bo Blei un kerku di mana ka ku. Bahkan ngong ka bor nam ta jonga tanong ka bor nam ta jongpe. U Blei nam ta ka bor ka jong. Amen. I ai mo U Blei le mana ka ku bor. Pangangai kala ka jingir ku nakamanta jongpe nam. To U Blei un kerku ini lang. Ini pandang U Blei hari jing duai. A Blei bo kupa jingi ba Blei I ai mo be ko kedrat ni mana ka bor. Kamta mi ka kubor ka bangila snow. Ni bo syaki U borit u jong ko trai. I ai mo A Blei ba me pin ket mau yingi. Bam long U Blei u bam juklet no yingi. Wala le se bon sin ni klet me ko trai. I pan map me namar kata. Pan ni duai ba me men thau thamai pat ye ka jing im ko jungi. Ka duai ko kedrat ye. Ya baro ki bla ban yo I ba ban yo snow. Yang ni ka kubor ko trai bikin mat ya ka jing ku ko jume. Ken mat ya ka jing thau thamai ko jume. Ken mat ya ka jing pin khia ko jume ko trai. Nangger ku A Blei bakan rap I ni ka bakani ka Good News TV. Sibon ki mynsiem ki bakolon.
kini thu eme ko trai kin mat eme U Blei ubam ju e no eki but U Blei be kin ma eki so ko kra be ki jing duai margi dem gi pa han te ka te ju mo trai but no pe ju Jesus Christ amen.